Trai Jisu, ïarap ïa ngi ha kane ka por ba ngin ïohsngew, ba ngin shah shkor ïa ka khubor ka jong me. Rah ïa kamra kiba haneng, pyndap ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid. Kane ka por, ha me nga aiti, ha me nga shaniah, na me nga pan kine baroh, kyrteng me U Jisu. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Ki hynmen kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist, ki para bangeit ba ïeit, ki khun ba siewspah ki jong U Blei, naduh ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, uwei pa uwei baroh. Nga sngewnguh ïa U Blei, nga ainguh ïa U Trai. Nga long kumne, phi long kumne, da ka jingaiei ka jong U Trai. Nga ai sha U Blei baroh ka burom. Kane ka por nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa ka jingphohsniew ka jong nga, kaba nga da sngew shyrkhei bad ïa kaba nga da i shyrkhei kata ka jingphohsniew ka jong nga. Phi tip ne em, ko ki hynmen ki para, nga phohsniew kawei ka miet kaba nga ïohi ka long ba uta u ksuid uba heh bad ki don shi kynhun kita ki ksuid ki mih na kata ka ding kaba rhem. Bad kata ka ding kaba nga i ka long kaba saw, kaba i shyrkhei bad da sngew shyrkhei da peit. Kaba shyrkhei bad kaba i shyrkhei kata ka ding kaba rhem. Kita ki ksuid ki mih na kata ka ding kaba i shyrkhei. Nga ïohsngew ka ktien, nga ïohsngew ki kyntien kiba kren. Ïa uto ba kren ngam ïohi, nga shu ïohsngew tang kata ka jingsawa, kata ka jingkren kaba ong kumne: La mih u syiem jong ka dujok. Kata kaba sngew shyrkhei, u syiem jong ka dujok. La mih uta u syiem jong ka dujok. Kita ki kyntien. Nga ïohsngew kata ka sawa kaba jom bha, kaba sawa bha kata ka kyntien kaba ong la mih u syiem jong ka dujok. Bad nangta kaba ong kumne: La mih u syiem jong ki jingjynjar. La mih uta u syiem jong ki jingjynjar. Sngew shyrkhei da ki kyntien bad da i shyrkhei da ki kyntien. Kaba la sngew mar ruh ïa ki kyntien. La mih uta u syiem jong ki jingjynjar. Kita ki ïohsngew. Bad nga ïohsngew da ki kyntien kaba ong kumne: La mih uta u syiem jong ka jingsngew kordit ïa la ka jong ka jingim. La mih uta u syiem jong ka jingsngew kordit ïa ka jingim. Sngap. Kumta nga ïohsngew. Kumta nga ïohsngew ka ong ba la mih uta u syiem jong ka jingsngew kordit ïa ka jingim. Ka jingsngew kordit ïa ka jingim. Kita ki kyntien nga ïohsngew. Bad nga ïohsngew ki kyntien kaba ong kumne: La mih uta u syiem nongpynkurmar. U syiem nongpynkurmar. Kita ki kyntien. Bad kaba kut nga ïohsngew, kaba khatduh nga ïohsngew: La mih uta u nongkjit snam. Nga sngew parñiuh khriat. Nga sngew shyrkhei. Ban ïathuh ïa phi ruh nga sngew shyrkhei. Hynrei kane ka jingphohsniew, nga ong ïa phi, ka long ka khubor. Ka long ka khubor shisha. Bad ha kata ka jingphohsniew jong nga kaba nga ïohi, kita ki ksuid ki mih shi kynhun na kata ka ding kaba rhem bad na kata ka ding kaba saw kaba shyrkhei kaba nga ïohi. Ki mih nangta. Bad nga ïohi ki briew ki don kum ha ka jaka lum ruh ki don, ha jaka madan ruh ki don, ha ka jaka them ruh ki don kita ki briew. Ki paidbah babun kaba nga ïohi. Bad kita ki ksuid ba dei ki beh thong ïa ki briew kaba nga ïohi. Katba ki dang ïa beh ïa ki briew, nga ruh kata ka por nga i ba ki beh ïa ki briew. Nga ruh nga ïalade, nga ïaleh ban buhrieh ïalade. U don u maw uba rit kaba nga ïa, ha kata ka por kaba nga ïohi, nga buhrieh ïa lade ha uta u tynrai maw. Katba nga dang don hangta ha kata ka jingphohsniew jong nga ïohi, nga ïohi ban ïa ksuid ki beh beiñ ïa ki briew. Katba ki dang beh beiñ ïa ki briew, don kiba ki la ïoh. Bad ïa kita ba ki ïoh, une u ksuid ba dei haba u ïoh ïa ki briew, u khynrup na khlieh. Phi tip, kaba nga ïohi ka long ba u khynrup na khlieh, u bat ha ka khlieh, u khñion na ka khlieh jong ki. Bad nga ïohi ha kata ka por, haba u khñion na khlieh, ki briew ki lynñiar, ki kang, ki pyrta. U khñion beit na khlieh, pynjynjar ïa ki. Kaba nga sngew shyrkhei, bad kaba i sngew shyrkhei, ba i shyrkhei ruh kata ka jingphohsniew jong nga. Beh thong ïa kita ki briew kaba nga ïohi. Bad ïa kita kiba u la ïoh, hynrei ban ïohi ka long ba u jied ïa ka snam jong ki te ngam ïohi. Nga shu ïohsngew u ong ba, o, ïa utei u la kjit snam. Bad u kjit snam nadien, ki ong. Nga shu ïohsngew kata ka jingïahala, kata ka jingsawa, kaba ong, o, ïa utei u la ïoh ban kjit snam. Kjit nadien. Bad nangta ba dei kaba nga ïohi, u pynïap. U pynïap ïa ki. Katba nga nang ïohi kata, nga nang sngew shyrkhei. Hapdeng kaba u beh thong ïa ki briew, nga ïalade nga ïohi, nga rieh ha uta u maw. Hapdeng kum kata phi tip, nga kyndit noh na kaba ïohthiah. Ynda nga la kyndit na kata ka jingïohthiah, nga pyrkhat blank kata ka jingphohsniew. Bad ngam ïohthiah shuh. Nga pyrkhat, nga puson, nga sngew shyrkhei, bad nga nang i shyrkhei kata ka jingphohsniew ka jong nga. Para bangeit baieit, katba nga nang puson, katba nga nang pyrkhat, katba nga nang puson ban pyrkhat kane ka jingphohsniew jong nga, ka wan ka jingsngewthuh ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga, kaba ong kumne: Ki sngi kiba ngi im, kaba kut te ka la jan. Ka por kaba ngi don, kata ka por kaba ngi don, phi tip, ka jingwan ka jong U Jisu, kata ka jingrong noh ruh kan ym slem shuh. U syiem jong ka dujok u tip ïa ngi ki briew. Lada ngi kylla bamut, ngi pdiang ïa U Jisu, ngi pan map ïa ki pop jong ngi, ngi shakri ïa U Jisu, ngi ïaid ki lynti U Jisu, ngi ïoh lait ïa. Ngi don ka lad, ngi don ka lynti, ngi don ka kabu lyngba ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna ba ngin lait im te. Mynta ba dei nga phohsniew, u mih na ka dujok. Bad kane ka long kaba nga sngewthuh. U mih na ka dujok. Namar ha ka dujok, kaba ngi ïohsngew da ki ktien kaba ong u syiem jong ka jingjynjar. U syiem jong ki jingjynjar. Namar ha ka dujok kaba dap tang da ki jingjynjar. U rah ïa kito ki jingjynjar na ka dujok. Kito ki mynsiem jynjar ha ka dujok. Kito ki mynsiem jynjar kiba don ha ka dujok. U rah ïa kito ki jingjynjar ha ka dujok ban pynjynjar ïa ki briew. Para bangeit baieit, une u syiem jong ka jingjynjar. Shisha, kiba bun hi ha kine ki sngi, ha kine ki ïa, ha kine ki por, ba phah duwai, kiba ong duwai na bynta jong nga. Nga ïohsngew ki shkor jong nga. Bun kiba ong beit, nga sngew jynjar. Nga shem jynjar. Nga kynduh jynjar. Nga mad jynjar. Nga don hapdeng ki jynjar. Phi tip, nga ïohsngew da ki ktien bym u syiem jong ka jynjar. Bad nga kynmaw ïa kita kiba phah duwai. Ki ong ngi shem jynjar, ngi kynduh jynjar, ngi mad jynjar, ngi don hapdeng ki jynjar. Ong Blei dei, dei une u ksuid ba pynjynjar kito ba phah duwai. Dei une u ksuid, dei kine ki ksuid, kine ki mynsiem jynjar na ka dujok ki mih ban pynjynjar ïa ki briew. Jynjar mynsiem. Haba ki mad jynjar ki khuslai, ki sngewsih, ki thang mynsiem. Nga ong ïa phi ko ki long kpa ki long kmie, wat pdiang ïa ki jingjynjar. Wat pdiang ïa jingkhuslai. Wat pdiang ïa jingsngewsih. Ki mynsiem jynjar kiba mih na ka dujok, ki dei ki mynsiem bymman. Mynsiem sngewsih, mynsiem khuslai, kine ki dei kiba mih na ka dujok. Kim dei kiba wan na bneng, kim dei ba wan na U Blei. U Blei u khang ïa phi ban jynjar, U Blei u khang ïa phi ban khuslai. Ka Baibl ka khang ïa phi ban khuslai. Te ngim dei ban kohnguh ïa kita ki jingkwah ban jynjar. Ngim dei ban kohnguh ïa kata kaba pynkwah ïa ngi ban pynkhuslai, ban pynkthang mynsiem, ban pynsngewsih ïa lade, ban pynjynjar ïa lade. Wat kohnguh ïa kata, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, kohnguh ïa U Jisu ba U Jisu u ong kumno. Wat khih khuslai na ka don jong phi. To ngeit phi ha U Blei bad to ngeit ïa nga ruh, ong U Jisu. U Jisu u ong wat pynkhih khuslai ka dohnud ka jong phi. Ngeit ha U Blei. Ngeit ha U Jisu. Ngi don U Jisu. Ngim dei ban khuslai. Ngim dei ban jynjar. Ngi don uba khraw, ngi don uba don bor. Uba lah ban ïarap ïa phi. Uba lah ban ïarap ïa nga. Uba lah ban kyrshan ïa nga. Uba lah ban kyrshan ïa phi. Ki hynmen kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist. Bad kaba ar ka kyntien kaba ngi ïohsngew, u syiem jong ka jingsngew kordit ïa la ka jong ka jingïap. Nga pyrkhat ïa kine ki kyntien kaba ngi ïohsngew. Nga puson ïa kine ki kyntien kaba ngi ïohsngew. Pleng ka dei ka jingsngew kordit ha la ka jong ka jingim. Bun ki briew ki ong, ani nga jingsngew kordit ka jingim jong nga. Nga sngew kordit ka jingim jong nga. Haba ki mad jingeh, haba ki kynduh jingeh, haba ki shem jingeh, ki sngew kordit ïa ka jingim jong ki. Pleng kine ki dei jingtrei jong u ksuid. Kat kaba nga nang puson nang pyrkhat ïa la jingphohsniew jong nga, nga sngewthuh pleng ka dei ka jingsngew kordit ïa la ka jong ka jingim, ka dei ka jingtrei jong u ksuid. Nga don ban ong ïa phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, wat pdiang ka dei ka jingsngew kordit ïa la ka jong ka jingim. Kine baroh phi tip ka jingtrei jong u ksuid. Ka dei ka jinghiar thma ka jong u ksuid. Wat ai jaka ïa kine. Wat pdiang ïa kine, wat ai jaka ïa kine. Lada phi ai jaka ïa kine, lada phi pdiang ïa kine, phi tip ne em, phi kynriah noh na U Blei. Phi jngai na U Blei. Haba phi jngai na U Blei, phi kynriah na U Blei, kaei kaban jia ïa phi? Kaei kaban jia ïa phi? Te wat pdiang. Nga dang kyntu ïa phi, wat pdiang. Haba wan kato ka jingsngew kordit ha ka jingim jong phi, duwai ïa U Jisu. Beh noh ïa ka jingsngew kordit jong phi. Ong, nga don U Jisu, ngam sngew kordit. Phai sha ka jingkhraw U Jisu. Phai sha ka jinglah jong U Blei. Ong, U Jisu Blei jong nga uba khraw bor, uba don bor, uba lah ban ïarap ïa nga. Ngan ym sngew kordit, nga don U Jisu, nga don U Blei, nga don U Trai, nga don uba khraw tam, nga don uba halor tam, uta U Blei jong nga U Jisu ba na Nasareth. Phi tip ne em? Ynda phi la ong kumta, ka dei ka jingsngew myllung jong phi ïa lade, ka dei ka jingsngew kordit ka jingim ka jong phi, baroh kan leit noh na phi. kan wan noh da kawei pat ka jingïarap ka jong U Mynsiem Bakhuid. U wan ban ïarap ïa phi. Ki hynmen ki para kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, kaba saw kaba ngi ïohsngew, u syiem, ki nongpynkulmar, shisha phi ïohi ka jingkulmar ki longïing ki longsem. Phi ïohi ka jingkulmar ka imlang ka sahlang. Phi ïohi ka jingkulmar para marjan. Mano ba leh ïa kine? Dei u ksuid Blei. Une u ksuid ba la mih na ka dujok. Dei une keiñ ba pynkulmar ïa ka longïing ka longsem. Dei une keiñ ba pynkulmar kata ka jingïadei shi hynmen shi para. Dei une keiñ ba pynkulmar ïa kata ka jingïadei para marjan. Dei une keiñ ba pynkulmar ka imlang ka sahlang. U ksuid ba pynkulmar. Dei une keiñ. Nga puson, nga pyrkhat ïa ka jingphohsniew jong nga. Oh, dei une Blei. Para bangeit ba ïeit, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, nga don ban ong ïa phi. Haba ngi ïohi ka long kum kane, ngi dei ban khlaiñ ha ka jingduwai. Ngi dei ban im ha ka jingduwai. Ngi dei ban ïaineh ha ka jingduwai. Ngi dei ban pynlut ka por ba kordor ha ka jingduwai. Ngi dei ban bun ka jingduwai. Phi tip, ka jingduwai ka dei ka atiar kaba khlaiñ, kaba don ka bor ban pynpoi ïa nga ïa phi ban jop ïa ki bor jingdum, ban jop ïa ki ksuid, ban jop ïa ki mynsiem bymman, ban jop ïa ka jingbuit thap jong Soitan. Da kaei? Da ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kawei ka atiar. Nga don ka jingkyntu, nga don ban ong ïa phi, naduh mynta ko long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, kynthei bad shynrang, ha ïing ha sem jong phi, wat tlot shuh ïa ka jingduwai, wat manthait shuh ïa ka jingduwai, wat leh bymsit ñiew ïa ka jingduwai. Kheiñ kor ïa ka jingduwai, ñiew kor ïa ka jingduwai, burom ïa ka jingduwai, ïaineh ïa ka jingduwai, ïai im ïa ka jingduwai, pynbun ïa ka jingduwai, sharai ïa ka jingduwai, ïeng ha ka jingduwai ban beh u syiem jong ka jingkulmar. Beh ïa u lyngba da ka kyrteng ka jong Jisu, U Blei jong nga jong phi uba na Nasaret. Ha ka kyrteng ka jong Jisu ngin ïuh rait ïa ki baroh kin ïeng lartham ha ki poh sla kjat jong ngi. Wat sheptieng. Wat sheptieng. Bad kaba san phi tip, kaba ong ba u nongkjit snam. Nga sngew shyrkhei ban ong ïa phi ruh. Hynrei nga ïohsngew te nga hap ong, ki dei kyntien. Nga puson ong kumno uta u nongkjit snam. Pleng. Ka dei ka jingïapynïap para briew. Pleng ka dei ka jingïashoh ki briew. Kane ka dei kata leh une u ksuid. U ïoh ban kjit ïa ka snam briew. Sngew shyrkhei ban ïathuh ruh. Sngew shyrkhei ban ong ruh. Nga ong ïa phi baroh kiba ïohsngew ha kane ka por. Uno uno ba ïohsngew, haba wan ka jingbitar ha phi ban ri shoh, wat ngeit ïa kata. Haba wan kato ka jingpynsngew ha phi ban tharai sniew ïa ki paramarjan, ban tharai sniew ïa ki paralok parajor jong phi, wat pdiang ïa kato. Phi sngew bitar ïa u paralok jong phi, wat pdiang ïa kato. Phi isih ïa ki paralok jong phi, wat pdiang ïa kato. Phi i kynjing ïa ki paralok jong phi, phi ñiewpoh, wan kato ka mynsiem ka jingsngew ñiewpoh, kheiñpoh, wat pdiang kato ka jait. Kato ka dei ba wan na u ksuid. Ka Baibl kam shym hikai ïa ngi kumta. Ka Baibl ka ong ïa ngi ban ïeit ïa u paramarjan, ban ïeit ïa u paralok parajor. Duwai na bynta jong ki, kyrkhu na bynta ka jong ki. Jisu ong lada phi ïeit tang ïa kita ba ïeit ïa phi, phi ïoh nong aïu? Lada phi duwai tang ïa kita ba duwai ïa phi, Duwai mynta ki nongshun jong phi. Kumne nga ong ïa phi, haba wan katu, wat ai jaka. Pule ka ktien jong U Blei. Kumno ka ktien jong U Blei ka kren. Nga ong ïa phi kine ki sngi ba ngi im, ki bor jingdum ki trei donbor bha. U ksuid u trei donbor bha. Bad kaba ngi i ka long ba u khñiot u ïa kita ki khlieh jong ki. Nangta ba dei ki ïam, ki lynñiar kita ki briew. Nga puson, nga pyrkhat, u Soitan kine ki sngi ba khatduh u trei ha khlieh. U ktah ha khlieh ban pynbitar ïa ki briew, ban pynkurmar jingmut ïa ki briew, ban pynbitar ïa ki briew, ban pynkurmar jingmut ïa ki briew. Ki don ka jingkhuslai jingmut. U pynlong ïa ki briew ki bym neh jingmut. Pynlong ki jingmut jingpyrkhat kiba kurmar. Nga pyrkhat kata jingphohsniew jong nga. Nga puson ka jingphohsniew jong nga. Ka wan ka jingsngewthuh ka jingmut jong nga ka long kumta. Para bangeit ba ïeit, nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka jingwan Jisu te ka la jan. Jingrong noh la jan. Te ngi kum ki bangeit ki jong U Blei, kum ki nongbud ki jong U Blei, ngi donkam kane kawei. Ngi hap sharai ïa lade bad ngi hap sumar ïa lade. Kine ki ksuid jynjar, ksuid jingsngew kordit la ka jong ka jingim, ksuid jong ka jingpynkurmar, ki ksuid kjit snam. Wat sheptieng ïa kine. Ngim dei ban sheptieng kum ki khun jong U Blei. Balei nga ong phi wat sheptieng? Balei ngim sheptieng? Ngi don ka snam U Jisu. Ngi don U Mynsiem Bakhuid. Ka snam jong U Blei ka kyrpang sing ïa nga, kyrpang sing ïa phi. U Mynsiem Bakhuid u ïarap ïa nga, u ïarap ïa phi. Ngim dei ban sheptieng ïa ki ksuid. Ki ksuid ki hap dem ha ka kyrteng U Jisu. Ngin ïuh roit ïa ki hapoh ki sla kjat. Bad phi tip ne em, katba nga nang pyrkhat, nga nang puson, ka wan ka jingsngewthuh ha nga. Ïa ki khun ki jong U Blei da lei lei um nud ban ktah. Ïa kita kiba siewspah ki jong U Blei um nud ban ktah. Ïa kita kiba im ha ka jingshisha ka mon ka jong U Blei um nud ban ktah. Namar ka don ka ding. Haba don ka ding um nud ban ktah. Namar ka don ka snam U Jisu. Haba don ka snam U Jisu um nud ban ktah. Da lei lei um nud ban ktah. U tieng, u sheptieng. Para bangeit ba ïeit, shuwa ba ngan duwai mynta jong phi, nga don ka jingïasyllok iba lyngkot ïa phi. Ka por ïa nga, ka por ïa phi. Ki sngi ba ngi im, ka ïa kaba ngi don. Mynta hi kaba ngi sngewthuh, kaba donkam eh ïa nga lem ïa phi, ba ngin long kiba khlaiñ ha U Trai. Ba ngin long kiba khlaiñ ha U Trai Jisu Khrist. To ngin ïa pule da ka ktien jong U Blei. Phi lah ban ïa pule lang bad nga kane ka por. Ephesos 6 lynnong, ka dkhot kaba 10. Ki kyntien ba ki ktien kiba ong kumne: Ha kaba wai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai, bad ha ka bor ka jingkhlaiñ ka jong u. Ha kaba wai noh, to long phi kiba ngeit. To long phi kita ki nongbud U Jisu. To long phi kita kiba ïeit ïa U Jisu. To long phi kita ki khun ba siewspah ki jong U Jisu. To long phi kita ki khun kiba theh mynsiem U Jisu. To long kiba khlaiñ ha ka jingïadei bad U Trai. To long phi kiba khlaiñ ha ka jingïadei bad U Trai. Ai ba ka jingïadei jong phi bad U Trai kan long kaba khlaiñ. Kata ka jingïadei ka jong phi bad U Trai, kata ka jingïadei jong ngi bad U Trai, kata ka jingim kaba ïadei jong nga jong phi bad U Trai, kata ka jingïadei jong ngi bad U Trai kan long kaba khlaiñ. Kan long kaba im. Kan long kaba skhem kata ka jingïadei. Kan long kaba im, kan long kaba skhem ka jingïadei. Kan long kaba janai ruh ha khmat jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, ka jingïadei jong phi bad U Trai, ka jingïadei bad jong ngi bad U Trai, ai ba kan long kaba skhem. Ka jingim kaba shakri ïa U Jisu. Phi shakri ïa U Jisu. Phi shakri ïa U Jisu ha kata ka jingshakri kaba shisha. To ai ba kata ka jingshakri jong phi kan long kaba khlaiñ katkum ka mon Jisu. Ai ba kata ka jingshakri ka jong phi, ai ba kata ka jingshakri jong ngi kan long kaba khlaiñ ha U Trai. Kata ka jingshakri jong phi, kata ka jingshakri jong ngi ha U Trai Jisu Khrist kan long kaba manbha, kan long kaba roi bha, kan long kata kaba seisoh, kan long kaba khlaiñ ha U Trai Jisu Khrist. Para bangeit ba ïeit, ka jingduwai ngi donkam ban ïaineh minot. Ka jingduwai jong ngi kan long kaba khlaiñ. Ka jingïakren jong ngi bad U Blei kan long kaba khlaiñ. Ka jingïashem jong ngi bad U Blei barabor kan long kaba khlaiñ. Ym dei ba kan ringswai, ym dei ba kan tlot. Kan long kaba khlaiñ kata ka jingïashem bathiang jong ngi bad U Trai. To long phi kiba khlaiñ ban bud ïa U Jisu. To long phi kiba khlaiñ, ko ki long kpa, ko ki long kmie, ki khun samla. To long phi kiba khlaiñ ban bud ïa U Jisu khlem manthait, khlem sngewthait. Wat long kiba thait, wat long kiba sngewthait ban bud ïa U Jisu. To long kiba khlaiñ, kiba sngewkhlaiñ ha ka jingkhlaiñ ka jong U Trai ban bud ïa U Jisu. Bud ïa U Jisu. Jisu ong kumno? Nga long ka lynti bad ka jingshisha, ka jingim de, ym don ba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. To long phi kiba khlaiñ ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai. Pynkhlaiñ ïa lade ha ka jingkhlaiñ ka jong U Trai ban ïaid ïa kata ka lynti ka jingshisha ka jong U Jisu, ba phin poi ha kata ka jingim kaba bymjukut. Phin ïashem bad u Kpa uba ha bneng. Para bangeit ba ïeit, nga kyntu, nga ïawer ïa phi. To long kiba khlaiñ ban sharai ïa lade. Wat manthait ban sharai ïa lade. Wat sngewthait ban sharai ïa lade. Wat leh tlot ïa lade. Wat leh tlot, wat sngewthait, wat manthait ban sharai ïa la ka jong ka jingngeit, ban sharai ïa la ka jong ka mynsiem, ban sharai ïa la ka jong ka jingim. To long kiba khlaiñ ban sharai ïa lade. Phi tip, kiba ngeit ki jong U Blei ki ap khmih lynti ka jingwan jong U Trai. Ah lano men wan? Kawei nga ong ïa phi, to long kiba khlaiñ, kiba la pynkhreh ïa lade. Kata ka jingpynkhreh jong phi ka jingim jong la jong, kata ka jingready jong phi ka jingim la jong, kan long kaba khlaiñ, ym dei kaba kan long kaba tlot. Da pynkhreh janai, da pynthikna, da kaban long uba khlaiñ, ban long uta uba la pynkhreh, uba la ready ïa lade. Da khreh janai, da khreh janai, da ka pynthikna ïa lade. Lada U Jisu u wan, ngi shah rong ne em? Phi shah rong ne em? Para bangeit ba ïeit, nga kyntu ïa phi, nga ïawer ïa phi. To long kiba khlaiñ ban ïeit ïa u Jisu. Pynlong ïa lade kiba khlaiñ ban ïeit ïa u Jisu. Pynlong ïa lade kiba khlaiñ, kiba ïeit ïa u Jisu. Ai ba kata ka jingïeit jong phi ïa u Trai, kata ka jingïeit jong phi ïa u Jisu Khrist kan long kaba khlaiñ ha u Trai Jisu Khrist. Pynlong ïa lade kiba khlaiñ ban ïeit ïa u Trai Jisu Khrist. Haleluya. Ïaroh ïa u Trai. Kane ka khubor nga wanrah mynta hapdeng jong phi. Pdiang ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Shuwa ba ngan shah, nga kwah ban duwai lyngkot na bynta jong phi. To ngin duwai. Trai Jisu, kyrkhu paidlang jong me. Ïarap ïa ki ha kane ka bynta. Kin don ka jingkyrkhu jong me. Ha ka jingïarap jong me kin long. Ka snam jong me kan tap ïa ki. Mynsiem Bakhuid me wan ïarap ïa ka jingim jong ki. Pdiang na ka jingduwai jong ngi Trai. Kyrteng Jisu nga pan kine baroh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un long lem bad phi. Na bynta ka